Hadien ba la thaw sorkar thymmai biang da ka MDA ha ka jingïalam khmat u Conrad K Sangma bad Bah Prestone Tynsong, ka la pynduh mynsiem ïa katto katne ki paidbah jong ka jylla baroh kawei kiba kwah ban synshar noh da ki seng riewlum. Ha ka jingkren bad katto katne ngut ki nongshong ïew mynta ka sngi ka 8 tarik u Lber, ki la pynpaw ba ka jingkynriah noh jong ki arngut ki seng ka lah ban dei kato ka mat kaba pynduh ïa ki seng riewlum ban thaw sorkar. Lada ki nongïalam jong ka seng riewlum la jong kim don kaei kaban jia biang ha kine ki san snem ba mynta. Kumba i hi la pathai khubor namar ba katkum ka jingkynriah noh jong ki arngut ki seng. Te ïoh lehse ka dei kato ka mat kaba pynduh ban long CM naduh ka seng. Lane ban pynduh noh ban long CM da u, na ka seng riewlum. Te kata ka long ka jingduh long kaba khraw ka dei ba ka jait. Te kaei ka jingïohi ka jong phi pat? Ka jingïohi jong nga hi kata ka mut ba lada kiwei pat ki nongïalam kim don, kata mut kaei kaba jia nangne shakhmat kaba jia ha ki san snem kiba la dep, nga tharai ngin ïa mad ïa kajuh baroh. Ïoh lehse shi bynta ruh ka dei ka jingjied jong ki paidbah hi. Namar lehse san snem ki ong ba ngi la ñiah ïa ka MDA government. Hynrei lehse shi bynta ka dei ka jingjied jong ki paidbah hi ba ka MDA ka ïoh synshar biang mynta ne kumno? Kawei ka long ba ka jingbym, katkum ba ngi ïohi hapoh social media ka long ba katkum ka jingbym shaniah jong ki Khasi ïa kine ki seng riewlum. Kaei kaba ngi ïohi ha ki snem kiba la dep ka long kumta wat mynta ruh. Te shu buh kumba shu ong, kaei ka jingkren jong i Sir Prestone. Te lada ngi phai sha ki nongïalam UDP ka long kumta. Te ïoh lehse lada ma nga ruh phi nga tharai ngim don ka jinglehrain kaba khraw. Kata ka dei kawei. Te ka jingjied jong ki paidbah hooid ka long kumta hi, ïoh lehse ba ki leh bha ïa ka constituency jong ki, katba ïa ka ri, ïa ka jylla pat kim da peit bha, kata ka dei kawei. Te kumba phi ong mo phi la, ha kine san snem la mad ka jingeh. Te mynta ka la wan biang kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam ka NPP. Te kaei tharai ka jingkyntu na liang jong phi ki paidbah ha kine ki san snem kiba wan? Ha ki san snem kiba sa wan mynta te nga tharai to ngi kyrmen ba kiei kiei baroh kiba la dep ki la dep. Te ngi kyrmen ba kiei kiba bha kin kylla noh, namar ba ki nong, ïoh lehse ki nongmihkhmat lane ki minister kim dei shuh kijuh. Ki la don pat da kiwei pat ki dur khmat kiba thymmai. Ïoh ba kine ruh nga tharai ba, khamtam eh ha ka liang pyrshah la don jong i Sir Ardent bad jong i Bah Adelbert bad kiwei pat ki kynhun synrop hangto, nga ngeit skhem ba kim ailad ba ka government kan leh katba ka mon. Ka jingkyrmen eh ngi don beit ïa ka VPP. Te wat la ka VPP kam ïoh ïa ka por kaba kham bun, te hynrei ki don kiba jop bad ki don ruh kiba rem sa. Te ngi kyrmen skhem ba ha kine ki snem kiban wan bad ngi kyrmen skhem ba ha kane ka election MDC, te ngi kyrmen ba ngin ailad noh ïa ka VPP ba kan synshar ka District Council. Long kata ka sorkar te hap kyrmen ïa ka jingbha ong kan. Hynrei ka jingkwah ka jong ki paidbah ka long ban synshar da ki Khasi. Te kita ki nongïalam kiba la pynjop ruh ki leit die hi ïa ngi ki Khasi te. Ki don kitu kiwei ki ar kiba leit tur ha ka NPP. Te lada kim leit kitu ka mut ka sorkar jong ki Khasi la ïa. Te na ka jingbakla kitu pat ka long ïahap ha kajuh ka jingsynshar. Te tharai ha kajuh hi ka jingjynjar ngin mad lang. Lada ka long kaba ka la dep kane ka MDA. Te nga ngeit bad kyrmen skhem ba naduh mynta ba la ïa ïoh khleh lang kumto bad kiwei kiwei de, ngi ngeit ba U Blei u bastad un sa ïalam ïa ki ha kata ka lynti kaba dei, kata ka lynti kaba kin pynïaid ïa ngi ki paidbah bad ka jingkiew ka jingïoh ka jingkot jong ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei. Te kaei ka jingïohi jong phi ha kine ki san snem hapoh ka jingïalam jong kane kajuh ka sorkar ba mynta ha kine ki san snem kiba la dep? Ym phi tharai ba phi shong ïew sngewthuh ba tharai? Ka jingïohi jong nga te khun ha kine san snem ba la dep te ka jingsngewsih. Namar ba kitu kiwei kiwei kiba don sha khap sha ïing kumtu katto ki la ïa umsnam. Te ynda long kum kajuh pat bad kane ka Meghalaya jong ngi ka dang rit dang rit. Te nga tharai ba U Blei ba stad ïa ka Meghalaya jong ngi tang katto ka dei ban kut noh. Kine ki jaka ki puta kim dei shuh ban die noh hawei hawei kine. Ngi kyrmen hi kein ba ka jingbha kan wan. To shi bynta lehse ka lah ban dei ka jingjied jong ki paidbah hi ïa kane ka NPP. Kane ka jingjied jong ki paidbah te kumta kein khon long ba shu kdew noh kein, long tip kaba long ne kaba ym long. Ha katu hi ka por kaba jied paidbah te kino kiba bun pisa te kita hi kiba ïoh. Namar ka bai nongsngi da ki 1500 da ki 2000 uwei uwei bru di kawei ka vote. Nga sngew ba ki ong kumta kein. Te ngi shatei pat kam don. Ka mut phi iwei kum iwei na ki nongshong shnong jong ka jylla, mut phi kwah noh ba ka jingkylla kan wan noh. Ka jingkylla bha kan wan noh kein. Ym shuh kitu ki por ban ïa umsnam kein. Ha kine ki snem ba la dep. Ki kynmaw ong tu Mukroh. Te long U Blei.